Kidukot ka Nyutrep Youth Council West Khasil District hapo ka jingilam jong Presiden Usam Lumlang Khars Imle menta kasni ka khat Nyutrep unai weng kilalet bantur sya office jong Superintendent of Police ka West Khasil District bandawa pen phaino ikilama bagi pulit kilakani ni kidukot ka HYC hakapor bikilet ra lama haram brai ban pensngo hu menteri rangba yagi khandai tli kimat jing dawa jong ka safe Nyutrep mission hadin katto kan nepor bagi dukot ka HYC kilai Lumlang hak te jaka Nagaliang jong ginong tray ke police department kilawan ban IT no yakti kilama. Nagaliang jong somla Lumlang Khars Imle Presiden ke HYC West Khasil District abakran chila pathai kubor. Luang baka HYC kami yakun persyai ke police department. Hendrai ka yakun persyai ke sorkar. Nagabenta bandawa pun urlong ikindai tlikimat jong kajat benreu. Luang baka jingsho jong ki pulit yaki dekot jong kaseng kalanang ay mensim pen ban iki samla kajat benreu. Bakin nangwan ban penyeso sa kaseng. Nagabenta ban syakri kajat benreu. Wong bangim singaw gajing show ki pulit rengi kwa ban kren na bashay balada ki pulit ki dangi biteng ban show ki khot kaseng nagaliang kaseng ru kamban si ban shem di ki wepat kilat kilinti nagaliang jongi menta kasngi yuan hakanika office jong SP jong West Khasil district hadin khandai tarik jong nu benai nomor haram prai kila keni no yakini kilama jong kaseng but niki flag namta ke jing dawai kendai tli kimat namta kari bijak mendu kadon kam te nagalian jongi yilawan hang ni wantur hang ni sekaliat but mador hadin katugan ni por nomor baki he polis kem chemladon ke jing wan jong ba prestun hang ni nagalian jong ki bru jong SP yilawan ai no ini lama jongi hang ni hak bangidon hang ni kane ka pen pau hi nagalian jongi ru ni kren sai iklam yakun yakimat yakindai tlikimat bat police department yakun bat sarkar iko awan pensai bat hadin ka ba ka jing lektur ki jong ki dekat ki jongi haram rai ka bangi dokumen pedang lainut ki dekat jongi ki lamen saw amdai ba men saw jure mai ki lamen saw ka tu keni ki ti na ki jing ya keni yakini lama jong ka seng bat ki police nang ni bat ka ba dokumen kalong ba ka jing sya mensau ke jong ilai ngut ki dekat hadin tang arsngi ngiyok hadu jan rup hau nyok ngut ki dekat ki ban rung ha HYC lesi kan ni ke jing job jong ka seng ka ba lesi lada nagaliang jong ka police department lesi ken sa shop yang se kini nyok ngut lesi nginang yok shu ki dekat ki ban yakun nam takari jai bang nagaliang jongi kren sai ngi klembu nong shun ni police department hadu menta bila penpai ke basuk gini lama jongi nak kalian jongi ngisuan ban ong ya kata manuan hang ni ban sim gilma kumju ban ai khublei ya ke jing shop ke jong polis di dekat jong HYC namar kan ni ke jing shop jing shop pen mensau ke jong polis hai ya ke dekat jong HYC ka ai men sim ya ke sipai kun sama bakin rung hapo jong HYC West Khasil District ngi kren sai ban ngi tip sai ba ka sarkar ka police department ke yok bru tang lada ka ai tulop ka yok breu tang da penrung lemba ka skill kumju ru lemba ka tulop ke jongki rai ka HYC ka penrung yang dekat ki bomon sobha ban tre mon sama khlem ka nu jing su reng yu i bagi spai jong HYC keleng-keleng ki jaka kirung po jong HYC hadin ka jong sya syo dekat ki jongi nagaliang jongi ye kren sai nang ni sakmat ngeniat yaki mission ki jongi ki bangeniat ye kerpat ka police department dase nagaliang jongi pisyo haram prai nginom snow ki dekat jong HYC ki nom snow nang nil chakmat ada piniai lek kumni ngiru ngisa perkat ke ka bangen lek nam tanang di chakmat nam tak police department